khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka sorkar jylla ha ka 11 tarik u Nohprah 2020 ka la pynkup burom ïa ki lai ngut ki khlur ïalehkai kynthup ïa u rangbah ba la 67 snem ka rta, hadien ba ki la wanrah burom ïa ka jylla ha ki lympung ïalehkai kiba la long ha ki snem ba la leit. Kine ki kynthup ïa u Bah Sunday Morning Tariang, 67 snem ka rta, na Jaintia Hills, ka Jidalin Tympuin na West Khasi Hills, bad u Batshrang A Sangma na Garo Hills. U Bah Sunday u dei u rang ïalehkai ba paw bha ha ki por kiba mynshuwa, ba u la ïoh ban ïashim bynta ïa ka Assam bad ka Meghalaya ha ka National Level Football Tournament 1957 haduh 1982. Ka Jidalin ka dei ka nongïalehkai athletics ha kaba ka la ïashim bynta bad wanrah ïa ka nam ha ki katto katne ki lympung ïalehkai. Katba u Batshrang u dei u rang mareh marathon bad u la khur teng ïa ka kyrdan ba nyngkong ha ka Guwahati SBI Green Half Marathon ha u snem 2019, nalor kiwei pat ki lympung ïalehkai. Nga sdang ban ïalehkai naduh kine ki school age, school level, naduh 69, 70 ter ter. Nangta nga la ïoh ban ïalehkai na ka Soberto ruh hapoh Shillong, ngi la poi final 72. Nangta ki jop ka seng thni sngi tang shikol. Nangta ki ïoh leit ma ki shapoh Delhi ter Soberto. Ngi sniewbok dei last minute ruh ki jop. Ta ka por, kata ka por ruh kim pat tip hi, hato por Saint Edmund Ground. To kaba rit bha tang la hynñiew ngut shiliang ïalehkai. Hynñiew ngut phra ngut kumta. Tang kumta wah ban pyntip ïa phi. Namar ha kato ka por ka don kato ka Forever Young ka jong u ma Michael Syiem. Michael Syiem. Kato ka 35 plus. Kato ka por naduh to nga la shong thait 45 snem. Naduh nangta ngam ïalehkai shuh football. Nalor ka football nga ïaleh baroh ki jait, ka table tennis ruh nga la kham ju shait long champion. Nangta kane ka cricket ruh nga long district, inter district cricket nga la shah jied shapoh Dalu ta ka por. Ta ka por kita ki snem 70, 80s kumta. Nangta ka volleyball ruh nga ïaleh. Baroh jait kam, ka cricket ruh nga ïaleh kumta hi. Baroh ki jait except swimming. Swimming te ngan ong ïa phi, nga kwah ban avoid namar nga long kum u sisa, namar tang shu don ruh nga ngam. Ngam nang, ngam don la, ïa. Ong khyndiat ba nga kwah ban kyntiew ïa ki para samla ha kano kano ka shnong, lada ha sor lane ha nongkyndong, ba kin ïaleh ban trei shitom bad ban jop ïa ka thong. Nga sngewkmen shibun eh namar ha ka jingim jong nga kumba ïoh ïa u tdong seng sngewkyndit. Bad nga kyntu bad ka long kumba pyni nuksa ïa kiwei ki para samla kumba kiba duh jingkyrmen ha kaba ki leit ïalehkai. Nga phai khmat ha ka athletic namar nga kham lah ïa ka athletic ban ïa ka football. Ka football nga shu ïalehkai hapoh skul te haduh ki shah jied pat ïa nga ban leit sha national level. Nga la ïaleh competition nyngkong eh ba por ba nga dang rit, u snem 2012. Ngan leit ïaleh ha Chennai. Te hangto ba nga dang rit palat ngan ïaleh ïa ka women competition. Te nga dang don 12 snem ngam lah ban ïaleh, te nga shu pynkut raw kumto. Te ha 2016 ngan leit sha North East Game. Te nga la ïoh bronze medal bad silver medal. Nga don kawei ban ong ïa ki para shnong ha nongkyndong namar ki don bun ki bym don madan kumto surok kali ruh ba da ba sniew. Te nga kyntu ïa ki ba kat kaba lah ki lah ban trei shitom da kaba ki leh ban ïaleh ïa ki jingeh baroh, kin practice ne kin pyrshang kat ba ki lah.